Kawai ke Ïing hapo kesnong Umshynrut West Coast Hills District, Kylla Dpei, but in Kong kad hadian bagi telit ding kibalah kelang bah kila yo ban bam do ya ketika Ïing, but ya baro kimar kimata ki badan hapo. Kat kom ketolong kubor bala yo lom lo ong bakate ke Ïing kadai jong uba berastar tersa kuan jong ba no sing puwen bala ong ba kate ke jingja kala jaha kapor kom ba khat ar bajien no phais ni but dan bak ba kam shim la dan pat kanu ka jing men saw ki men sim brio namar ba shim la dan brio ha Ïing ha kate kapor ya kate ke jingja la yo ini kong de ki basa marjan ha ka ba ki la ya perta brio bantem ya kading Henry kim shim la shu kat hadu bagi thalit ding kila yo ban bam du bat pen kala Dpei ya kate ke Ïing bat baro ki jing dan jing em ka jing Julor na kate ke jing plu kala kot de ki phau lak Tyngka bat la ong ru ya ka daw jong ka jing plu pat la ban tep hadu mentah apa ni kami pada Iwan merek Tari ya merah, itu juga. Natu na Ïong mengerit. Mana umetan dia. Berapa dengan